Lynti Diengphna haka kertengo kupa wat hau khun wat hau man sem bakhoi. Amen. Ku Jisu ba iet ya da ka bas ngauret ngadam krup haki kijat badun buram jong me nga karpat ya me bamen ma pi ki pop jonga baro nga kuslai ken na ka benta kita ki pop kham tam lamar ba nga lapin sungau si ya me uba baha bat uba iet ya nadu menta wala da nga day ban yapru ngan ompin so si shu ya me ngan kham iet ya me bani ki e baro nga terwa hame kani ka jing duai bin biang na ka benta ki pop buon jonga ngan buot ru ya me hala ka man sim hakata ka jing yaj bishi tom tam ka ba mela yaj hadu kalbri na ka benta jonga unong pop ko ken rat tu pediang subha ya kani ka jing terwa jonga ka jaka ka baningkong lapen rem ya uji su banyam ngi amani yami ko Chris but ngi pendan buram yami namar mila spa ya kaperthei da ka Diengphna bukhu jong me kokpa jungi uba habneng kalong ka bukhu ya ka teng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba habneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka bhala ka sngi patuma bingi ya kiringkang ki jongi kumba ngi map ki bele sni wingi pawat ya lamingi sha ka jing penshai re to pala jingi na ka besnio amen kublei kumaria ka padap ta jingai e you try run ba phala kur khuya phana bdengi kente balakar ku so ka khpo jong phao Jisu kumaria bakhuan kokmi jong blei to dwai na ka benta jungi kinong pop menta bal hakapor ka jingiap jungi amen kaburam hau kupa bat hau khun bat hau man sem bakhuan kumba kala long na du maningkong kumju menta bat barapor junam la junam amen ku try to isin ayingi to isin ayingi don ka kami haro Diengphna da ka jing sngosi suda haba yap ukhun ba iet kajaka ka baar laban ba hau Jisu ya ka Diengphna ngi amani yami ko Chris but ngi pendan buram yami namar ba mila spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhu jong me kokpa jungi uba habneng kalong ka bakhoi ka kateng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba habneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi patuma pingi yakiringkang ki jungi kumba ngi map ki bales ni wingi bawat ya lamingi sha ka jing penshai hindi to pala jingi na ka besnio amen kublei ko maria kabadap ta ka jingai e u try don ba phala kur khuya phan apdengi kente balakar ku so ka khpo jong phao Jisu ko maria bukhuat ko kumi jong blei to duai na ka benta jungi kinang pop menta bat hakapor ka jingiap jungi amen kaburam hau kupa bat hau khun bat hau man sem bukhuat kumba kala long na du maningkong kumju menta bat barabor junam na junam amen ko try to isin a to isin a yingi wow la dung haban da bay ka man siam ka kamiu blay ka wat lam ka jing sngosi ka jaka ka balai u Jisu kalon ha ka bashi sim ngi amani yami ko Chris but ngi pendan buram yami namar ba mela spa ya ka perthei da ka Diengphna bakhut ka jong me kokpa jungi uba habneng kalong ka bakhoi ka kateng ka jong me karwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumba habneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka bahalak sngi patuma pingi ka ringkang jungi kumba ngi ma ka balas ni ngi bawat ya lamingi sha ka jing penshai henry to pala ngi na ka besnio amen kublei kumaria ka badap ta ka jingai e u try don ba phala kur khuya phana apdengi kente balakar ku so ko jong phao Jisu kumaria bukhui ko kumi jong blei to duai na menta jungi kinong pap menta balakapor ka jingiam jungi amen kaburam hau kupa bat hau khun bat hau man sem bukhui kumba kala long na du mningkong kumju menta bat
try to isnayengi, do isnayengi. A kat no amla ong shu, yam ka kami bala kerku, jong ukun bakha marway. Kajaka kabasaw, ujisu yasham bala ka kami baslosi. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami, namar ba mela siuspa ya kapertay, da kading pna bakuy ka jongmi. Ukpa jungi, ubah beneng kalong ka bakuy ka kateng ka jongmi, kanuan ka hima ka jongmi, kalong ka man ka jongmi, ha ka kandong ubah beneng, doaingi menta ka jingbam jungi ka bahala kasngi, patumabi kirengkang ka jungi, umangi ma bibilis niwingi, pawaja lamingi siya ka jingpenshay, henry tupala jingi na ka basniyo, amen. Kubilay ko Maria, kabadap ta ka jingay ay udry don papa, lakur kuya pa na ptinggi kintay, balakul kuya so po jong pao Jisu, ko Maria bukuy ko kumi jong ublay, tuduway na kapenta jungi kinompam, menta balakapor ka jingiyap jungi, amen. Kaburam, hau kupa, balhau kun, balhau mansim bukuy, kumbakala long na du meningkong, kumju menta balbarobor, junam na junam, amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. A ka kami kayam shibun, habapet yala ukun, ba usha shitom kanni. Kajaka kapasan, usiman kirani uyarap ya ujisu banba ya Diengphna. Ngi yamani yami ko Chris bangi pendan buram yami, namarba mila siuspa ya kapertay, da ka Diengphna bukut ka jongmi. Kukpa jongi, upa beneng kalong ka bukuy ka kateng ka jongmi, karuan ka hima jongmi, kalong ka man jongmi, ha ka kando kumba beneng, doay ngi menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi, patumabi ngi yakiringkang ka jongi, kumba ngi maap ki balit sniwingi, pawadya lamingi siya ka jingpenshay, henry tupala yangi na ka basniyo, amen. Kubilay ko Maria, kabadap ta ka jingay ay utray don batpa, lakur kuya pa na ptinggi kintay, balakul kuya so ka kupoy jong pao Jisu, ko Maria bukuy ko kumi jong ublay, tuduway na kapenta jungi kinompam, menta balhakapor ka jingiyap jungi, amen. Kaburam, kalong hau kupa, balhau kun, balhau mansim bakuy, kumbakala long na du meningkong, kumju menta balbarobor, junam na junam, amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. Don manu klem isan ay, ban yu i ka kami ublay, ha ka jinjar katni. Kajaka ka bahenrio, ka Veronica ka ay rumal hau Jisu. Ngi yamani yami ko Chris bangi pendan buram yami, namar ba mila siuspa ya kapertay, da ka Diengphna bukuy ka jongmi. Kukpa jongi, ubah beneng kalong ka bukuy ka kateng ka jongmi, kanuan ka hima jongmi, kalong ka man jongmi, ha ka kano kumbah beneng, doay ngi menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi, patumam ngi kiringkang ka jongi, kumbang ngi maap ka balit sniwingi, bawat yalam ngi siya ka jingpenshay, henry tupala yangi na ka basniyo, amen. Kubilay ko Maria, kabadap ta ka jingay ay utray don papa, lakur kuya pa na ptinggi kintay, balakul kuya so ka kupoy jong pao Jisu, ko Maria bukuy ko kumi jong ublay, tuduway na kapenta jongi kinompam, menta balhakapor ka jingiyap jongi, amen. Kaburam, hau kupa, balhau kun, balhau mansim bukuy, kumbakala long na du meningkong, kumju menta balbarobor, junam na junam, amen. Ko try to isnayengi, do isnayengi. Don manu ubam sngosi, uda pet bat uda kami, ka shitom ka kami bat kun. Kajaka ka pahinyo, ujisu ukulon ha ka ba arsin. Ngi yamani yami ko Chris bangi pendan buram yami, namar ba mila siuspa ya kapertay, da ka Diengphna bukuy jongmi.
ko kapa jongi ubahab deng kalong ka bakhuai ka kateng ka jong me kanwan ka hima ka jong me kalong ka ban ka jong me ha ka khando kum bahab deng to ai ngi mata ka jing bab jingi ka bahala ka singi but to map ngi ki kang ka jongi kumbangi map ki balas niwigi wajala bingi shaka jing pichai hidai to pala yangi na ka basniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ron pa lakar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao jisu kumaria bakhuat kukami jong blay to duway na kapanta jingi kinokpap menta bat hakapor ka jingyap jingi amen kaburam kalong hau kupa bat hau kun bat hau mansim bakhuat kumba kalalong na du manikong kumju menta bat barabor junam la junam amen ko try to isnayi do isnayi kayo I ba upang ba usya sempatik na kipop kibriyo jok kajaka kapapra ujisu kuran haki kantay Jerusalem ngiya mani yame ko Chris pan ngi pandan buram yame namar ba mela suspa ya kapertay da Diengphna bakhuat ka jok me okpa jongi ubahab neng kalong ka bakhuai ka kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka ban jong me ha ka khando kumbahab neng to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bahala ka singi patuma bingi yakiring kang ki jongi kumbangi ma wiki bela sniyo yangi pawat yalam bingi sha ka jing pitchai hindai to pulai yangi na ka basniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ron pa lagar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao jisu kumaria bakhuay kukami jong blay to duway na kamanta jongi kinong pam menta balakapor ka jingyap jingi amen kaburam hau kupa bat hau kun bat hau mansim bakhuay kumbakala long na du maningkong kumju menta bat barabor junam la junam amen ko try to isnayi to isnayi kayo iya la ukun baus ngaukin ja shibun haba un sadukat minsim kajaka kabakandai ujisu kalon ha kabalay sin ngiya mani yame ko Chris bat ngi pandan buram yame namar ba mela siuspa ya kapertay da Diengphna bakhuat jong me ukpa jongi ubahab neng kalong ka bakhuai ka karteng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka khando kumbahab neng to ai ngi menta ka jingbam ka jongi ka bahalak singi patuma bingi yakiring kang ka jongi kumbangi ma biki bala sniyo ngi pawat yalam ngi sha ka jing pitchai hindai to pala yangi na ka basniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry don bat pa lakar kuya pa na pnegi kantay balakar kuyu so ka kapo jong pao jisu kumaria bakhuat kukami jong blay to duway na kabanta jongi kinong pam menta bat hakapor ka jingyap jingi amen kaburam hau kupa bat hau kun bat hau mansim bakhuat kumbakala long na du maningkong kumju menta bat barabor junam la junam amen ko try to isnayi do isnayi do ka kami do sho yanga da ka jing isnaya pa ba ngan yam ngan jaw umman kajaka ka bashipo lalot jubor yakijan ujisu ngiya mani yame ko Chris bat ngi pandan buram yame namar ba mela siuspa ya kapertay da Diengphna bakhuat jong me kukpa jongi ubahab neng kalong ka bakhuay ka kateng ka jong me kanwan ka hima jong me kalong ka man jong me ha ka khando kumbahab neng to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bahala ka singi patuma bingi yakiring kang ka jongi kumbangi ma ki kumpala sniyo ngi pawat yalam ngi sha ka jing pitchai hindai to pala yangi na ka basniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry don bat pa lakar kuya pa na
Prengi Kintay, Balakar Kuyu Sok Pojong Pao Jisu, Kumaria Bukui Kukumijong Blade to Dwaina Kapenta Jungi Kinang Pop, Benta Balakapor Kachingiap Jungi, Amen. Kaburam, how Kuba but how Kun, but how man seem Bukui, Kumbakala long na do Meningkong, Kumju Menta but Barapor Junum la Junum, Amen. Ko try to is naingi, to is naingi. Ai ko kami ka jing ay bangan iet yu Chris ublay bangan pins ko bahaya u. Kajaka kabakadway asana pna yaw Jisu. Ngiya mani yami ko Chris pangi pendon buram yami na marba milasiuspa ya kapertay dakadik pna bakhuat chokmi. Kukpa jungi upah bening kalong kabakhuat kakateng ke jongmi kanwan ke hima jongmi kalong kaman jongmi ha kakando kumbah bening to aingi menta ka jingbam jungi ka bahalaksngi patumam ingi yakiring kang ke jungi kumbang imam yakibales niwingi pawad yalam ingi sya ka jingpenshoy henry to pula jingi nakapasniyo amen kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ron batpa lakurkuya pa na pneki kintay palakurkuyu sok po jong pao Jisu kumaria bukhuit kukumi jong bele to dumay na kabenta jungi kinakpap benta balhakapor ka jingyap jungi amen. Kaburam, hau kubabat hau kun, but how man seem bakul, kumbakala long na do meningkong, kumju mentapat barabor, junum na junum, amen. Ko try to is nayangi, do is nayangi. Do ko kami shon sharp hanga, gidit mong ukun jokpa, bangan dup ket mau yu. Kajaka kabakat ar, ujisu uyap halor kadingphna. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami na marba milasiuspa ya kapertay da kadingphna bakhut jongmi ukpa jongi ubaha beneng kalong ka bakhut ka kateng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka ban jongmi ha ka khando kumba beneng to ai menta ka jingbam jingi ka bahala ka sngi patuma bingi kirikang ka jongi kumbangi ma ki balas niwingi pawad yalam bingi syaga Penshoy henry to pula yangi nakapasniyo amen. Kublay kumaria kabadap ta jingay ayu dry ron batpa lakurkuya pa na pneki kintay malakurku sok po jong pao Jisu kumaria bukhuy kukumir jong blay taduay na kabenta jongi kinokpap benta balhakapor ka jingyap jongi amen. Kaburam talong hau kupa balhau kun balhau mansim bakhuy kumbakala long na do meningkong kumju menta barabor junam na junam amen. Ko try to is nayangi, to is nayangi. Yakapang barua ukun ba usya na kinong shun do ay lem yanga kukumi. Kajaka kabakhatlay lapanihari yakamed u Jisu na kadingphna. Ngiya mani yami ko Chris bangi pendan buram yami na marba milasiuspa ya kapertay da kadingphna bakhut jongmi ukpa jongi ubahap deng kalong ka bakhut ka kateng ka jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka ban jongmi ha ka khando kumahap deng to aingi menta ka jingbam jingi ka bahla ka sngi patuma bingi yakirikang ka jongi kumbang ima ikibalas niwingi pawad yalam bingi syaga jingpenshoy henry to pula yangi nakapasniyo amen. Kublay kumaria kabadap ta ka jingay ayu dry ron batpa lakurkuya pa na pneki kintay palakurkuyu sok po jong pao Jisu kumaria bukhuy bukumi jong ublay kaduway nakapenta jongi kinokpap benta balhakapor ka jingyap jongi amen. Kaburam kalong hau kupa balhau kun balhau mansim bukhuy kumbakala long na do meningkong kumju menta barabor junum na junum amen. Ko try to is nayangi, to is nayangi. Ko Jisu haban saklan aingan poi shamikan ran da ka jingya rap ka kami. Kajaka kabakat saw latep yu Jisu.
Ngi amani yami ko Chris bangi bendan buram yami namar ba milasi uspa ya kaperthei da ka Diengphna bakhoi ka jongmi kokpa jungi ubah benai ka long ka bakhoi ka kartai ka jongmi arwan ka hima jongmi ka long ka pat jongmi ha ka khando ka bah benai to ai ngi benta ka jingbam jungi ka bahala ka singi patuma ingi kirungkan ka jungi kumangi mami ki beles niwi pawanya lamingi shaka jing penshai hendai to pelai yangi na ka besniu amen kublei ko Maria ka badap ta ka jingai e try ron bar phala ko kuya phana prengi kintai bala ko ku so ko po jong pau jisu ko Maria bo ko to ko mi jong blei to duai na ka benta jungi ki nong pap benta bar ha ka por ka jingiam jungi amen ka buram hau pa hau khon man ha man sim ko kumba kala long na dum nikang kumju menta baro por junam la junam amen ko try to is eingi to is eingi ha ka por ban yap kamen kamen sim ken rat wat bread lam yanga shabadeng bat mi tungin ya duai ko blei mila suspa yangi da ka Diengphna ba da ka snam jong ukhun jong mi to ai bangin yo kar hai ye ki so jong ka jing pen em ha ka jing em kristan jungi ka ba man la ka singi da grace to try jungi amen kokpa jungi ubahap neng ka long ka bakhoi ka kateng ka jong mi kanwan ka hima jong mi ka long ka man jong mi ha ka khando kumbahap neng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka bahalak singi patuma bingi kirung kang ka jungi kumangi mau ik pales ningi pawat yalamingi shaka jing penshoi hendai to pelai yangi na ka besniu amen kublei ko Maria ka badap ta ka jingai e try don bat pha lakar khu ye pha nap dengi kintai lakar ku so ko po jong pau jisu ko Maria bo ko ko pe jong blei to duai na ka benta jungi kinang pop benta ba ha ko por ka jingyap jungi amen ka buram hau pa hau khon ba ha man sem ba khoi ko ba kala long na do ni kong kum ju benta bat barapor junam la junam amen ha ka karteng ko pa bat hau khon ba ha man sem ba khoi amen